Kanigay ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulido Elma Arwar. Kimat ba kongsan jonggo khubor man taka step ka laitere ujimang kilong. Yakundo umintirang ba ka jela u konrat kisang ma ya ulat ka jela upaguchohan banyak kren ya ki kampen roy jong ka jela lembat ki kamban pinbhabin itnat shu ya ka yengsa ulat ni Raj Bhavan. Beteng gejing syathang ki kali sarkar pelu sagawai besyak kawang petrol bom lum jingalang umintirang ba kajela ukonrat ki sangma ya ki officer jong Meghalaya Forest and Environment Department banyak keren halo ki kam ki bede berkecingte ya ka Meghalaya State Zoo bat aipor ka Hinyotrep Youth Council HYC Shiteo ya ka sarkar jela ban pelong ya ka jing tokit bat ka jingwat binya ka batikna halo ka jing sa bian ki katukat ni ki beliau halum survey Shillong ka khubor ka babnya Menteri Rang Ba Kejela Meghalaya ukonrat ke sangma hen kesngi ulaya kendo ya ulat kejela upaguchohan Raj Bhavan Shillong bal hakani kejingya kendo hapadeng kini ki armut kilaya kren ya bon ki aka ki bayade bat ki kampen roy jong kejela bat kumjuru ya kejing thmu ban pinitnat shu ya ka yengsa ulat lembat ki saudong sokun ki jongkam Kibalai don lang hagani kecingyalang kilong ru u Commissioner and Secretary Planning Finance u Dr. Vijay Kumar IAS lembat u Principal Secretary jong ulat kejela u Harish S. Chaudhary u Badairu u IFS. Kajing syathang jong kikali sarkar hagani ganong ba kala nang beteng namar hakamit sing palay sa kawaipat kakali sarkar kala ing na kajing syakawang da upsal bom. Kani kakali sarkar Kadai kebadan ya number ML01A North Iway Nyausan kabala penyang Ahmad Kaslem Trekam jong chief katnat engineer ka water resource Shillong kani kakali ka baing kadai ka Mahindra Bolero hadin ba kani kakali ka lakending nakalian kipulit kali pilip ding marmar kilawan mentem no ya kading nakalian kipulit kitang pelong ya kajing tokit banlap ksa ya kibriu kibadan kiti ha kadai kajing jam Ka Chief Engineer jong katnat PHE Meghalaya Shillong kala pentip banaka daw jong kajing shit kerang kasun meneng lembat kajing terkhong palat kemariang kajing don jong ko hadam mauplang Kabalong kaway na kislem pensam umbam umdi siya kinongsong sinong ganong ba Shillong kalayar asut halo kata bat kali kalaban kata ya kajing pensam umbam umdi siya kinongsong sinong jong ganong ba Shillong kumta labat ha ya baro kipat ba bakinong arakar ha kajing penongkam ya ko bat kideiru banlang ban kunay ya ko banum pensep eka ya ka laban ko daw ba kanong ba Shillong batura kalamat ya kajing terkhong hakini kiteo baladep bat kani kajing terkhong kandang la ban beteng susu la raja bakamdan kajing Hapslam. Laban ko daw ru ba Menteri Rang Ba Kejela u konrat ke sangma lembat u chief secretary Kejela u ba DP walang hakasngi balang jong teyo kilalum ya kejingalang ke bakirki bat katanat pendiang umbam umdi jong Kejela balabat haru yaki bakin pek ngol ba halor kejingdan ki umbam umdi ha Kejela khamtam ha kini ki atli kinong ba ki bahe jong Kejela Ka office jong uspunan polis East Khasilis District Shillong kala pentip ba bada kajing thu ban penkulud ya kijingya kikali na kasurok jong kanipko syadu syalai mukra police point ka Shillong Traffic Police kan persyang ban pelong ya kani kasurok banyak tang silenti ni one way bat kani kajing persyang kan longshwa na kabenta prasngi kumta ka Shillong Traffic Police kala pentip ba on khang ya kijingya kali ni I no entry ya kikali kibawan na polo dem senyong syadu syalai mukra kenthop du ya kasurok niko bat kani kajing persyang jong ka Shillong Traffic Police kan sedang mendagasngi ka light traffic ujimang hadu ka sipo traffic ujimang bat ka por kan long nadu ka por khalwe beje men step hadu ka por nyaw beje janit bat ka lenti ka bat kabala ay thamay ya kini kikali bawan na pulo syadam senyong bat kibatmu banay siya alay mukra kihap banyad no nakasurok biki bajuria ne nakasurok jong kasafulong Menteri Rang Ba Kejela ukonat ke sama hin kesni ula lumbiang ya ka review meeting bat ki officer jong ka Meghalaya Forest and Environment Department banyak rembiang halo ki kam ki bayade bat ka jingte ya ka Meghalaya State Zoo ka badan ho umtro jong ka riboy district ha gani ka jingalang ki officer jong ka Meghalaya Forest and Environment Department kila pentip ha Menteri Rang Ba Kejela ukonat ke sangma ba ka jingte ya ka ni ka zoo kala jandap bat shen kin sayo ban pleno ya ka ni ka zoo na kaliang ukonat ke sangma ula penpau bada ka play ya kani gazu kan salak su ban kring ya shibun kinong jong akai perthei bakin wan su sya kani gajalan nolor gajala kala long lupa ka jaka ka bakring ba ya kinong wan jong akai perthei bat ula ban rap ru bakani gazu kan salong ru ka jaka ka papaka ban wanra ya gajala ya shibun kijing mentoy su uni Menteri Rang Ba Kejela Meghalaya ula kranchai ru bagat nat khala ko ban IT ban pinyat nipet ya kani gazu
kaju syakitu kibriu kibadonjing tibet hagani ka benda kani gade ka akashwani shillong ka bolam shipi ya ka khubor Kahinyaw trip Youth Council HYC kala aipo shitayo ya ka sarkar jala baka ban pelong ya ka jingto kit bat penwat benya halor ki jingdon ki brio ki basabian halun survey ka badan mark persya bat ka fire in emergency station yodu shillong kani ka jing shimra jong ke HYC ya kani ka benta ka long hadin baka Boston Shah District ka lapan pau ba kamla bane AA ya kani ka kam da ka baong baka ne ka jaka ka don ka jing ya kan at bat kadang don menta hayeng ka shiri ha ka juga por ki khot jong ka HYC kila pentip ru bakila tho shaw deputy commissioner jong ka East Khasias District lem bacha ka office jong ka defense estate officer gauti bat lem ru bacha ki wede ki tenan bakil ajing pensai bat ban sim khiaru halor ki jing sa be an jong ki katu kat ni ki breu ha ka ni ka jaka ka North Eastern Hill University Nehu Shillong haringkat ka jing trelang bat ka Vidya Bharati Ucha Shiksha Sansthan lembat ka Bharatiya Bhasha Samiti New Delhi kila pelong ya ka workshop ka baasni halor ka phang ka bala ay kateng content and curriculum development in the spirit of NEP 2020 bat kani ka workshop kalakut no hin kisngi Hamini Golden Jubilee Hall ni Hu Shillong lawan banya simbenta ha kani ka workshop dapalat spangut kinong simbenta kibalawan na ki college bat ki jaka pule prepare jong ka jelam ka jing thumu jong kani ka workshop ka long ban pin sa phriang ya ka jinglang jingtip ki bayadei bat ki curriculum development ki badon jingedei bat ki NEP ne ka National Education Policy 2020 ka West Giant Hills District Legal Service Authority hapo ka jingpet jong ka National Legal Service Authority ha kasni balang jong ka tayo kalapelong ya ka Legal Awareness Program halor ka phang Narcotic Drug and Psychotropic Substance Act 1985 bat kani ka Legal Awareness Program kalalong hakyang nong ba Government College Juai kajing thumu jong gani ka Legal Awareness Program kalong ban pin sa phiang ya kajing tip sya kinong ikai lembat si khena school halor kajing ta jong kajing program ya udrok bat kumjuru ban ajing ikai ya ki halor kilat kilinti bakidei ban sim ban yakhon persya ya kajing program ya udrok hagani ka Legal Awareness Program layo ya kajing kren na u district bat session judge ubadeu u chairman jong ka District Legal Service Authority UNA Khan ubala ay ya kajing kren ringkat bat ki slide presentation halor ki an ki bayadei bat kajing program bakla ya udrok ha Manipur kum basangut kinong lote ki bomlaban ithodor ki lalute ya ka State Bank of India ka badon ha ka snyong salbung ka bahap hapo ka Chura Chanpur Police Station jong ka Chura Chanpur District hinin kesni ki pulit ki lapentip bakidon kum basangut ki bure ki bomlaban ithodor bat ki balarung bat ki balara lang ru bat ki pistol ki larung jubor ha ka we ka bang bat berngam besit ru ya kinong tre ka ni ka bang kini ki runar ki lasiat ru sikuli ban penma ya ki bure ki badan ha ka ni ka bang bat kilayo ru ban lute halu khat samlak tingka ka pisa ka bakin thup ru ya ki katu kat ni ki pisa na ki nong one tap ni nong sei pisa na ka ni ka bang bat hinin kata kila phet no wood na ka ni ka chaka na ga yang ki pulit hadin ba kilayo khubor halor ka ni ka jingsha lute ka ni ka bang kila poino wood sha ka ni ka chaka bat kilai kendu ru ya ki nong tre ka ni ka bang ban tokit ya ka ni ka jingja na ga yang bang kila ujoru da ki ijahar bat ki pulit menta ki da pelong ya ka jingwat binya bat ka jing tokit ka bajur halor ka ni ka jingja ka Purnima Devi Barman ka ka wayne ki wildlife conservationist jong ka Jila Assam kalayo ya ka khusnam ka balatip kum ka Whitley Gold Award kani ka khusnam ka bala Aisha kani ka longkmi kalor halor ka jingno sinyang ka barat ba jong kani ka longkmi man pene pensa ya ki marat khlaw khamtam e ban ajira ya ki thring ki blas dang benojat ha kani ka Jila ha kani ka jingtre borba ka jong ka ban penroi biang ya ki thring ha kani ka Jila kani ka longkmi ka lalum ya shibun ki breu ki bakanthop bat senrang bat kentei bat kila khot ya kani ka kanhun jong ka kum ka hargila army bat kani ka kanhun ka latre borba ban ajing da ban penroi biang ya kitring hakam rup District Assam bat kumta da ka jingtre borba jong kani ka kanhun hapo jong jinglam jong ka Purnima Devi Barman kila la biang ban pinbun ya ki jingdon kitring ha kani ka district ha Assam bat kani ka district menta ka lolong ka wei na ki jaka babun ba kitring ha ka perthei boro ka wei nagalyang umintri ka sarkar pedeng Usarbananda Sonowal ula ai khuble kerpang ya kani ka longkmi halor ka jingyo ka jongka ya ka Whitley Gold Award ka bala tip ru kum ka Green Oscar Award
Kato ka khubor kalakot ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sakin yat po ang saya so bat ka Dali station nakabanda ka khubor hakaktin hindi barbot pat sa khubor hakaktin pareng kani ka Akashwani Shillong.